halo bro ta ngagwa benong shabi ini kawi dia ba di pla hadu kita ma berpe ya kini rwai khasi nimba rwai pun bela rwai ya ki briew ki bom dai ki khasi kalau jing ihun ke jing isngan no haga jing pen cuma isngan ihun tata snap perlap to ini snap ini ki briew bom dai ki khasi rwai cuma khasi nagam ko khun ninne letniu shari khasi sari ki briew shankho halari thingri thor bam tayu kha bam tayu jing im jangan ngam te jing i cũng ni kan ja lang nghe bên perka ya ka jing i uf ka jing i ka bom la long ngaong ka day ka ba piong ting ting ya ha man nga ban yam ni ki Ufka jing i Aka jing im jangan ngam te jing i cũng ni kan ja la nghe bên perka ya ka jing i Ufka jing i Kong deng kong na ha upra ba deng ba na ha upra May na pa na ha upra Lamangin ra ha upra Adu usem khát khăn đai hình nâu phó a Kum ka jela la ai buồn ka jing sen shai Na not ka char bacha thi ka khabang la Sha tei kam rup na gang bad go para Yang apip